Ka kynhun tohkit balathung da tnad housing kan Sdang ban penlong ya ka jingle jurip bat tohkit benia ban pensisha ya ka jinglong jong kitin sop yeng ha ki hnyo telik district ka rilum khasi bat jantia nadu ka artarik naitung arajar arpusaw kani kalawan long hadien ka jing ujor da ka seng hnyo trap youth council HYC halor ka jing kno sam da kitin sop yeng ki batat dor bat ki bastang lingba ka chief minister housing assistant program CMHAP kani ka kynhun tohkit balakli da joint secretary in charge housing department ULC Marak kan penlong ka jingle jurip yaki kudam jong community and rural development CNRD block hapo East Khasi Hills nadu ka ar hadu ka khandai tarik menta ubnai ha West Giant Hills ha ka khat ar tarik Ribhoi ha ka khat lai tarik Eastern West Khasi Hills but West Khasi Hills ha ka khat real tarik East Giant Hills khat khandai but ha Southwest Khasi Hills ha ka arpo tarik naitung arajar arpusaw na kalyang ULC Marak ha ka shiti ha ka arpo pra tarik ujilio baladem ula batha ya baro ki district housing officers DHO but ki block development officers BDO bakindan halaki jong ki office ha ka sngi bawan jurib da ka kynhun tohkit khnang ban pensisha ha ka baya dei ba ka jingkno sam da kitin sop yeng ki batat dor kumbala kno da ka ne ka kynhun seng bhalang la ban kdo ba ka jing thiet ya kini kitin sop yeng kadai ka bala shimti da ka directorate of housing na ka benta usnam arajar arpu ar hadu arpulai but arhajar arpulai hadu arpusaw lingba ka company Haryana Iron Works PVT Ltd Kolkata West Bengal ha ka bala penpoy kini kitin shabaro ki district but ki block hapo ka jilla